Kibor pulit haringkat ki magistrate minne ha kano phaisi lai photre ujiliu aja apuar kilawan banyakran ban pensothu ekinoi kai adhok ki badan hakin huan Federation of School Teachers Association Meghalaya ki balastang ke jing khi naduk arfa trek ka pelong ka jing samiet sa yong hasurok hakmat ka kherdap jong ka sekretariat kane ka jing wan be ki bor magistrate ba ki bor pulit ka dei bahadien ba mi ko hukum ba ki dei ban mi na ka te ka jaka ban le shong no ha additional secretariat rei kinai kai da ka bakrut kabla dan ka jingenia bat ki pulet bat pen bet triang kim shem nas ngab ya kata ka hukum balawan be iki ale Pelik kering right? Dalangnya sonalang selipin kana. Apa kana? Yeah. So to concentrate more. It's so much just go that side, no? Please. You police on duty, then you also baka di nga kukulang kita. Kami tatin long iswa long na ito. You don't mind. You don't have a definition. Marmadagi pa iba long kita katakan. Kami yang sudah.